Kalong le se ka khubor ka bakham khluj menta kasngi khat artarik ubnai bakhat wei 8,000 arphosau haba wei na ki ba apply ticket MDC na ka party VPP na juwai south uba bailang posngap ulami shakhmat ban punpau ya ka jingsngu bunyo halor ka jing ai ticket jong ka party na ka banta ka ne ka election MDC ka banwan haba keren sya kilat pathai khubor une urang ba ulather teng ya ka rukom ai tiken kabala shu ai kumtu khlem ka jingwat jingtep na ubapon balang sho ula ong ha ka jing shisha shwa ban ai ya ka tiket sya uno unong pan tiket ka party kala dei ban pinsyong nong rimbha da ka balek kli na ki Paidbah ya uno ukurtong ki Paidbah kisngewbit ban penyeng ha ka weipat kaliang une urang ba ulaong baga jingdo no ya ka tiket MDC na ka party VPP ha ka ni ka election ka banwan kampat dei ka jingkut jong ka jingyai lenti jong u henrei ula pentikna ba ka rai khado ka dei ka jong Paidbah ulaong ai ba Paidbah un bisyar bat lada Paidbah udon kam ianga ngalong ubalakloi ban syakri ya kari bat kajai penreu